Nongkhlaw Social Cultural and Sports Association ka invitation ki Shnong nagabenta ki Eastern Cup arajar phun rio kabanza sedang nadu katayo baar unai lor arajar phun rio. Ia kini knockout tournament ka ba on penlong hamadan nongra Nongkhlaw on Ïalehkai hagas ngiyo Nongkhlaw bar on priang lai art league team bar ke junior rong Shah ka tournament kelong jar kat ki ba kloy pan siu ke entry fee ka belong sana jar tingka. Kakinun ka job ya gani ki Eastern Cup arajar phun rio ka nyokhur ya ka song pisa ka belong shilak lai jar tingka lambat ka trophy kat ba ka kinhun ka buan baar kan yo pediang ya ka song pisa ka belong nyopo jar tingka ringkat ka trophy. Ka association ka pentip group bon Shah Ngut ki player na bar Shnong bikin Ïalehkai ha ka first 11 na ka no Shnong ha ka ni ka tournament. Nagabenta ki jing tip ki ba company ki kinhun ki ba kwa banwan ni shimbenta kilaban telefon ha kini mobile number prahnyo san khandai sawi we pralai bat khandai pran ru lai ar not nyo not saw.